CCTV. Hato phi don ne em ka thong ban long kita ki nongshet ha ki hotel lane ki restaurant kiba paw? Ha Mawkam ngi lah ban pynurlong ïa ka thong ka jong phi. Ka admission ka la plie bad ngi ai ki course kiba pher kiba pher. Ka don ka degree course, ka diploma bad ka advanced diploma course. Arngut ki dkhot ka Khasi Students Union Mawlong Unit kiba la shah kem ha ki pulit ka Sohra Police Station halor ka jingshah pharep ba ki don kti ban shoh pynmynsaw ïa ki nongbylla bar jylla kiba trei ha Ri Kynjai Resort Laitkynsew ha ka 28 tarik u Jymmang 2026, ki la lait jamin noh ha ka 5 tarik u Jylliew 2026 ha ka por kumba 11 baje mynmiet. Ïa ki arngut ki dkhot ka KSU kiba la tip kyrteng kum u samla Lodestar Khyllep bad u samla Dame Wanbha Shullai la leit shaw da ki nongïalam bad ki dkhot ka KSU Sohra Circle, ki dkhot ka KSU Mawlong Unit bad ki dkhot ka KSU Seng Kmie. March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! Ri la jong! Kat ba mon! Ri la jong! Kat ba mon! Ri la jong! Kat ba mon! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! Ri la jong! Kat ba mon! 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 March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! Ri la jong! Kat ba mon! Ri la jong! Kat ba mon! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! March shaphrang! Kloi ka ri! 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 AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! Ri la jong! Kat ba mon! Ïa u mynta! Ïa ka der! Ïa u mynta! Ïa ka der! Ïa u mynta! Ïa ka der! Ri la jong! Kat ba mon! Ïa u mynta! Ïa ka der! March shaphrang! Kloi ka ri! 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 AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! Ri la jong! Kat ba mon! Ri la jong! Kat ba mon! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! KSU! AIPSLAM! KSU! Ri la jong! Kat ba mon! Ri la jong! Kat ba mon! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! Ba la wan synran ïa kine ki para ki jong ngi mynta ka sngi ki la lait na ka Along, kata ka jaka shong ka skulbah kaba ki dkhot jong ka KSU ki ju shong man ka por. Te ha kane ka por nga sngew ba ngin ïa pyrta jam sa shisien ïa ka ktien phira jong ka seng. March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! March shaphrang! Kloi ka ri! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! AIPSLAM! KSU! Te na ka liang jong ngi ka seng, ngi sngew ban ai kitbok kitrwiang nyngkong ïa u nongbuh nongthaw, ha kaba u la don ryngkat bad ngi ki khynnah, ha kaba ngin shakri na bynta ka ri bad jaitbynriew. Khamtam ïa kine arngut, samla Dame bad u samla Lodes, ha kaba la shong ïa lade ha kane ka khyllipmat kaba ngi lah ban ong kaba jngai na ka liang ka ïing ka sem, wat la ka dei bun hynñiew sngi, kam dei ka kam kaba suk ha kaba ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kajuh ka por bad ka jingtyrha kaba kin jngai na ka ïing ka sem. Te ka jingkhublei ruh ïa ki kmie ki kpa ha kaba ki long ki kmie kiba ai mynsiem, kiba shlur naduh ka sngi kaba la dep. Ki ju ong hi ïa ngi ki nongïalam jong ka dkhot, ki ong kim lei lei ba kin da mih nangne shakhmat ruh ngin pynshlur ïa ki khun ba kin nang dukhi, ba kin nang shlur ka mynsiem ha kaba kin ïaid shakhmat na ka bynta ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki la kha shai ki khun jong ki dap shynrang ha kaba ki kloi ban len lade na ka bynta ka ri bad jaitbynriew. Kham ñiar lada ngin ñiew tang ba ngin ïoh ïa ki samla kiba mynta kin shong ïa ka along kaba ban pyrkhat na ka bynta uba bun balang. Bad kham bun sien hi ha ka juk kaba mynta ki bun ki briew kiba pyrkhat tang ïa ka ma lade. Ngi sngew ban ai ka kitbok kitrwiang shi katdei eh ïa kine ki arngut ki samla ruh. Ba U Blei Trai Kynrad hi un ai ïa phi ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ, kumjuh ruh ba phin ïa biang ka leit ka wan. Bad nangne shakhmat ruh ka nang dei ka jingsdang kane ka jingshong along ka jong ngi. Ngim lah ban tip ha kano ka sngi kaba ngin poi biang ha kane kajuh kaba ngi ju ong kata ka ïing kaba ki pynphrang ïa ka jinglong shynrang jong ki briew. Te ngi khmih lynti ka jingmih jong phi na kane ruh kan dei ka jingmih da ka jingshynrang ka mynsiem. Bad nangne shakhmat lehse lada dei ha ka jingshisha nga sngew ban pynshlur kum u nongïalam kan kham palat ïa kaei kaba ngi la shah pynbor lane kaei kaba ngi la shah thok bad ïa kaei kaba ngi la shu shah pharep ba ngi leh. Bad ha kajuh ka por ruh ngi sngew ban maham jur ïa baroh khoit ki briew kiba sdang ban tep eit mew ïa kiei kiei kiba ki la bakla. Bad ha kajuh ka por ruh ngi maham biang sa shisien hadien ki jinglait jong ki samla, namar ha kato ka sngi ngi hap ban tyngkan namar ki samla ki dang don hapdeng ki jingshah hajir. Te ngi maham ruh ïa ki briew kiba la ju pdiah palat ïa u thylliej ba phi sngewbha ban sngap jar nangne shakhmat, ai ka court kan bishar ba kan leh ïa ka kamram kaba dei. Bad ha kajuh ka por ba phin pynrem madan madiah ngi ngin ym shah ïa ki dkhot nangne shakhmat. Bad kane ka dei ka sien ba khatduh na bynta jong phi ruh. Lada phi la byllaiñ nangne shakhmat hashwa ban synja kano kano ka kam, na ka liang jong ngi ki dkhot ngin wan sei na ïing ïa phi. Te tang kane hi ka ktien ngi sngewbha ban ong mait shaphrang. Im slem. Mait shaphrang. Mait shaphrang. Mait shaphrang. Im slem. Im slem. Mait shaphrang! Mait shaphrang! Islam! KSU! Islam! KSU! Islam! KSU! Mait shaphrang! Mait shaphrang! Mait shaphrang! Islam! KSU! Ïa u mynder! Ïa u mynder! Hari la jaw! Hari la jaw! Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.